Meghalaya Pradesh Congress Committee kan pelong ya kerali bacai-cai hakish potrik nailar sing iblay aja penrio ban persya ya ke Foreign Contribution Regulation Act Amendment Bill kani kerali kan stang namadan yeuring have 5 wicket bat kan kut hadan Bosco Square hakasining kong uniu tayo banwan hakadwe beji po madan yeuring have ini dan kejingalang pangilai kentu nama bon ki district lu kin pai shane kajing kentu jungi kamdei ke iru kajing kentu jungi ke sulang bai tang itu kibriu dakan mau ba kadan kajing ma ke bajur aba kani ke amendment ke penuan mentah na kaliang ke BJP nomor bang takaktin pareng ki ong kalong draconian aba kalong draconian kamot ba kajing le tu BJP ti wala kan abshrip lupa bai baru khat ki institution khamtam angni habo Meghalaya jungi ki babon hi ki institution ki bapinyan ki balang ba pher wada ki balang kristan mu ongno te ki bon ki jat bendrio khasi bat ki we lu angni habo Meghalaya ki dei ki ba yase ki la hel asan ki la school ka school jungi babon hi ki school jungi kristan wada pang hayeng hasam don pang mano hayeng ngipoi sigi hospital ki babon hi penyakit na ki kristan tementa kani ka amendment mo chu ongno ka jing compare ya ka an kadai ka ba kwa ka BJP kata ka kom ndai shu ta manong bante lakam kadai bala long bai pen abshrip bet bakin hab iwe hedin ki we bakan yo ban kini no kan mau ba ndai ban penyat ban kini ada dan ijing bakla batang kendian Pislam tang ban register Pislam tang ban renew ya license su kini no te haba ki kini no meaning unde bang ban kini tang wai tang kendian kini be baru khat kata ka kala bande ke hospital kala bande ke school kala bande ke kajing kentu jungi kalong betang itu ki pat bah haba phila le school haba phila he katu kaju ke institution katu kaju ke school katu kaju ke hospital ba phi julet parabot kakwa ya phi ba phin mi shakman namar ba phin expect ba kitu ki nom trei hang tu ba kitu ki nom penya bikin mi shakmat kamla banlong namar ko sarkar kala te lakam lupai ki bagajing berngam kala dadon lupa bala dadon ba mi ki nom renew ya ka license ki te lada umi upat ba ngam tip mono ban mi ada pidon kata jing smoke khia ha ka jing bot perkhat jong phi ada pisung thu ba phiru phila he la san nakini ki school nakini ki hospital ki ba phila julai ada pisngo ba ki khon ki kiti jong phiru kimdei ban poi hata ka apon ka bale se kinumyo shu ban penyat kum ba ki julai namar ba ki khen bet ba niat bakla namar sarkar ka khen bet ba ro khoi niat bakla ni kwa taman shu kini no te kata ka jing tieng kawan ka jing mai ka imlang salam ka ba hadiam takada ha parlimen ru na kaliang ka congress mathai la bonsin la kran ban adu mentaru minang enong persya bhai athai piatib bhai u tharuru la kran bhas phangani ban laudoi udai magna hindu lu kajing ketu jungi kalong ba ngimdei ban perlumhar na kuno no khamtam ki nongsar lada ki ula banwan na simon de kasining kom ha ka khatwei bijim system hamti hamadan yoring hem kata bangi khat ka 5 brigade ground te nang tu ngini yan shadu Don Bosco balai ngili yan Don Bosco mdei ban pengkulumar na ban kumuno ka silent protest tambah Don Bosco kindan ki jingkran ki brewo pher balai bingi yan ki taru banginget ba umat Don Bosco udai utaba la bo mo kum utoken uban penken mau wingi baka education hapo Meghalaya ka contribution na kaliang kiseng nyam kladai huai ni ke bala jur bha te kalalong bale persya ke jing sedang jong ban shu ong no na ka institution ko Don Bosco bat kiwe tingi kwa ban persya kata ban ngi kentu ki pat ba la ta kalong ndei ban ong ma chuban shom shit na kum no kata phis ngo kata jing khia yawan ye join lang ke tu si tang si kenta siten kalakot tang ta he hindian na yang jungi ni kwa man bagi bakal nasi jing sa ka daw ko mangi kendu ni ngalang ni kolomba baro mata kalaya jeni ko bor sepang ni ka FCRA Foreign Contribution Regulation Act
Te ban pule ban patai lut hang ne ba ka dorong sedang ki ain ki ba dan betang biru kala khambe hi nama kala jerong hi nama kala pa hidup page ne kandai page. Te ni kapat ki pai ba i ki mobile pai ba kini le hi ban le ka jong ka research online kadon be apa ka website jong ka sarkar ni tai bakin tip hati kenas pang ki kini ka FCRA ber nadu usnem yu bakawan haus nem yu bagi penkela ta ki plan ki bak sarkar peden kamut ban implement ta hakini ki benar benar hakini ka amendment jong ni hu arah jalan pendio ta te kat ba pinang pilih kantor pinang sangtho hi ke ta ke FCRA ke kita ki jing kendon ke kita ki jing pen up sarkar ban target be ia kini ki seng jong kirit pat tantang kirit pat ki ba ni jong ni khasi ya andon ka peace march kaban sedang nulu fire brigade kebenya sidot dan sekolah ka ha ka ba ngin persangkat bala men sutho iki beliau sapang kani ke FCRA bad ki iki banguan sapang ka ahita Te kalau